paralog kalong ka eka basungsi ba hakane ka sen ka baar ba wanling shop ni ka klam ni baro nila poisa sha hata ka kep ba jinjar khamtam ki paralog ki badai ki nong belas ni ki ba kamai step bam dame ki nong di madan ki nong traying brio ki ba kamai kali taksi ki balik bela ki mistri snayeng ka lockdown mentala dan si benai bangi kami yok man kamai shu bat mentala penjari shu nama kala link shop than kan ka khlam ti menta kasngi kerki ngina pha ka memorandum na khalyang ka seng jungi ka tur ban ongi ka sorkar ba kamla ban e beng ikinong trenong bela namar ba khlam da ai ka jingkersa nak sorkar bon nangi ngin ya thangan shwa ban sha bam klep ha ka khlam ngin poisa ka jing ya thangan bat de nakani ka daw bangi banjurik sorkar bakam la ban i no ya ka kamram jongka baka de ban pet i iwei nong song snong hang ne bangim num poisa ka taka opot tingi ni smuthu ok sorkar ka wa da be kong bam dan bisa henry ngila persang ban wat kilat ban perkhat na e bangila ban sei ka bisa ka ba de ka bisa jong pot ba bat ni sngo ba ladaki MLA ki yo R.5 crore ka MLA Fund ka jongki bat kani ngi di bat kan mau baka wan ka Consolidated Fund of India ka bamut baka ni ka pisa ka don be ngi ong ek sorkar baki di ban ship no R crore ni iwei MLA bat kani kan kot shaka shispa R4 crore bat nakani ka pisa ka tingka ki dei ban sam pat ba kam tam shakitu ki baduk ki bajenjar hakani ka por kentup ya ki nong rap ru ki badai ki basu rap manumalah mo but ngila ban pen poisan hajar shi yeng ya kumba lak sau hajar teli ki long yeng but ni dawa ba ki dei ban pelat marmar hakani kata yauhi hajar san spa bat hadin kat tukat ni tayau sa hajar san spa bakan kot san hajar bat kani kari ka hok jonga jongpi bangin la ban yakun ni ka khlam bangin la ban pen em ki long yeng yot jongi wat ladangim yo man le kamai menta te shu pade ni ong ba 100% nakatulok jongki class 1 gazetted officers but ki politician but ki political appointees de ban khate namar ki yo tulok silak tam si benai bat hakini ki lai benai menta namar bangidang ya khun ni ka khlam de ban khati 100% khnang ba ka state kan don kata ka pisa ban ya khun ni ka khlam mentang ni kunti ya kitu ki basong isolation mdon cingera mdon khau mdon dai mdon jhor mdon ti na engin yo ka pisa ban kersa ni kitu ki long yeng ki ba khap song quarantine song isolation na engin yo ka pisa ban aisha ki shnong bakin set up ya kita ki senta ya ki brio ki ba don yeng ba ret bamla ban isolate nakani 100% khate nakatulok jong kitu ki ba yo silak tam si benai bat penya ya kani shu pinakan mau paralok katu kat ni benai ka sorkar ka pentip bahkan ai kata ka income tax reimbursement ya katu kat ni ki officer ki bamdei ki try jelanang ni ong ba de ban pensang ya si sendon ni kani ba ya kani ru de ban redirect kani ka pisa sha kani ka jinya khun ya kani ka khlam ni tip ba bon ki paralok jongi what you katulok ke ba ki de nyo hok ro mo ki master role ki GHADC employees haduk menta ki pat yo katulok bon ki contractual workers ki dang set katulok jongki kumno kim im kham tam bakala leng shop kani ka khlam te sashi sien ngakwa ban kentu bangi rungi di ban banjur halor kani baka sorkar kade ban shimno ya ka MLA scheme na iwei khnang bangindon shispa R4 crore ban pendon kam ban ai income support ya kitu ki badon kam bat kade ban long ka ba khoi ka ba shai ka ba yo renti baro bat ru ba khate no nakatulop jong kitu ki ba yo silak tam ban ya khun ya ni ka khlam bat ba wat kitu ki ba yo pang covid ru jing shisha ka bai lut bai sep
kam dei ban mi na pla jong ki kinyo na kade ka sorkar ka ban ba khli ban pet baka kot ka khia ki yo bat ba mdei tang ka khlam mdei bangim nom yak thangan ru nakadaw bam yo ban kamai sakawai menchim snem pinakan mau ka sorkar marsun wan ling shop khlam ki ong hana bakin ai kata ka jingkarsha ni ki ba belas ni kin ai news pa laisin kaban kot chaka arhawai spa yakitu ki ba nongde madan ni ki ba traying brio handre yakitu ki labor pade ki bala ju register na shop ka labor department ki ong kin ai san hajar ni na kalyang jongi ngila IRTI ban buddi ni kane manu ba yo manu khlam yo ha to ka poisi shan namar kelum ki ong kila pelut sanpho crore la benta kane ka jing ai pisa ha ka to ka por tingi la yo kita ki kerteng ju ki brio bar hang tu ki pen isai ba baro ki yo khat house pa la ne san hajar handre la bon ki brio ki bala phone menta ni namang ngila perlai pai ba e ko les ba ni kentu ye pi baro ban buat banyak e ka kerteng jong pi hung tu lada should pendon kam baklai teng jong pi bar khlam poisa tia kan ka pisa snob ha pun tip changi namangi haban bot dia ni kan ka pisa bar ka de ka hok jong pi bapin yo lada pi khlam yo lut barok kata ka arpaway spa ru ndai pi yo tang new spa ne khat sau spa kataru ka de bala don batu ya kata ka pisa ka jong pi kumjo ye kitu ki labor ka bade ban yo san hajar ti snob ha paralok sampai ha ka net ni na palat nim don lat da kumwei da pila pit baka don ne kam don ka kerteng jo phi wat ye kitu ki bala apply da kam don ka kerteng jo phi ham tu ru sngob ha pentip changi namar bale phi kham yo ki ha pan don ka daw la da phi dei nong bala ba phila apply ban yo e ka tu ka jing karsan nun sim snam shei ga ja ta ka pisa ti kumni paralok ni de ban khia ba ni de ban bot din namar ba ka de ka hok jonga jong phi bat ni de ban te la kam ya ka sorkar bahkan bamsap lane bahkan pendon kam makla ya ka pisau pai ba